Hadin balayo jing ujor na gipat ba kathan rat nong tung halor ka jing deko trekam ka PHC Maulasnai ka Khasi Student Union North Khasi Hills Eastern Border Area lambat ka Khasi Students Union rat nong tung circle ha ka jing alam jong ba Banjob Maring President KSU North Khasi Hills District Eastern Border Area bat ka tu ka ningut ki dekhot manta ka sngi nyau trek nai wing kita let ya kendu ya ka DMNHO ribhoi ban bu jing tho halor ka te ka PHC halor ki jing duna jong ka PHC ban ai ka jing shakri shaki pat ba hakal yang ka kwat ka khia hadin berada ban kendu ya ka DMNHO haba kran shikra pathai khubor nakliang uba Banjob Maring ulaya thu ba nakliang ka sengka lapan pau south li kimat hakmat ka DMNHO nadu ka jing pamtikna ki doktor namar kumbalong menta ka don tang ka we ka doktor ka ba shakri haga te ka PHC bat ulaya thu ru ban nakliang ka DMNHO kan sa shim khia halor ka te ka man bat kajing bambiang ka kajing khapnia jong ka jaka bat ka bala idon kamru e ka PHC ban kentiu ka dan no syaka CHC to mentagaski nagliang jong ka KSU North Khasi Eastern Border Area dekat lang kajing don lang bat na po jong ka rat nungtung circle ni lawan hang ni ban kendu ya i District Medical Health Officer jong ka district Jungi ni Dr. Momin mani kendu everyday bat ka jing ujor jong ki patba jong ka than na po rat nungtung everyday bat ka PC ka badon nang te po Maulasnai ka jinge kalong ba ang te po PC Maulasnai idon tang iwe doktor ki lada ini doktor ilek isim syuti ane ini doktor rehab ban training don doktor syu ke namar kajing ujor jung tapa bat kajing he jong kajaka kajing bun jong ki nongpang kajing bun jong ki breu te kadong kathan kala penjenjar adu kata ya ki paiba kamtam bawan na kiying ki bakam duna kayo kokot ya kaban syak sumar syapo borongbong lene syaslong te hadin kajing kendu bat idi mecho nagliang jungi la pular in persyang ban wanra biang sawe doktor hang te ko PC Maulasnai ke kabar pade kaba ni kendu badi kalong habide bat kajing bombiang ka apo jong kete ke PC ke nakliang jungiru yong ba insai kran sampai ya kini kade ka jikon kam ka bakongsan bat ila aya ka assuran ba imsa penbek ane ban penbek ban pembiang ya kaki jung duna bat kaba nyakran ru kade hang tei alor ka jing khapnya jong ka jaka namar haba ni lalek ban jungo daladi hampe apo PC apo Maulasnai galong kajing khapnya kajing don lang bat ki hagaju ka jaka ban I slip ye kinongpang ane bat ka pharmacy don lang haju bat ka kamra jong doktor ti kalong ke ba khapnya adu kata ki khamtam e agni ki ayom liur mo ki babun ki nongpang lekren bati bayong ba hawat iru ile jitip ya kane bat ya kane ila depa sha shlong nam taban yok ban penhe biang ya kata ka cika sim slip ane ki kamera doktor bakin long ki biang ki ngila keren ru nang gi kaseng long ba ngiru nginang ya kuden ya kine ki isu ta ba maksyan ngin sa ile ru ban kendu ya i blister ba pet ya katanat ka ko kya ban kendu badi along ban upgrade no ya ka PC syaka CC namar rang isim kat kum ka jing bon breu ba jing bon jong ki snong ki bahap apo jong kene ka PC kalalong ka ba ba ya ka ba kan trikam ngi kerman skam ba agni ki khndiap sngi tayo gi banwan ini ban kendu ya health minister ban sngo ya kene ka jing kwa ane ka jing aunut jong paiba bang kentiu kardan no ya ka PC Maulasnai syaka CC. Let's go.